Tengok peng sembahang pi saisin ki fans ki perlog baru ki dia reverse mana-mana ki ba pe igene ke channel ko blai shibun ya na ko porsche ko porma ba pi dan rangkat te let's say don na peng jong pi ki barang shi i kene ki video rol ne kene channel te da pisno tana sngo bahasa subscribe ki nama pin yo ki bangwan ra ha kene ke channel te mata ka singi ni page phang jong ne ko film ko bakarteng love result ka balami house nam arjar arpulai bargani ka film ka long ka ba komik ka ba menangkong nomor balai ba kita ki ba ya poi ha kata ka jing jade jong ki relationship ki dei gi bru ki balong kam kai ba ken uwei ulong boduk ka wei pat kalong ka baru spa tak dau long ba kalong kimyala ba ken mani sung thu kumno ka jing long dup kumno ka jing long ru spa den re pheu se anda ba ki le shong pan anda lawan kata ka jing e ka jing khia ka jing gasam hangta kin sami kita ki ba ngila penyu i syakin auto ba gila ni emban te kata ka jing jong ki da ka jing gi jadong ini pe ke ba kan ka film ka ai ngi ya ka ba menta ka sngi Tega film kelas dang daga maya i ba kani ka aktor sangne ke bakerteng ganara kadang apkhmi lenti yau tau nong lai kurem ban poi se kata ka jing yatho de kita ki porlok jongkaru ki lai kali kin haka bana ka dau ba utau kurem jongka ukhlam poi shu kin la kata por te maka pat kam sngonang shu ban batai la ne ban jubab te kala shu ngap ben henrei hapo jongka pat kala pun kata ka jing bitar ten re na ka dau ba utau nong lai kurem u bakerteng jongyol ukhlam wan ni te hangne pan ban ma upan udang don hapok patakiat udang dikiat bar kita ki porlog jengu tema kiru gila kelikin hu naga ka daw ba tre ta ban lech kata ka jing tho shung krim ten re ma u par uang ba don pisa ban thit but thit sun namar balei ba udai boduk ken te sakaweru uang ba sngale ran he ban lech sata te namar balei ba ki bru ki atip ba ma u udai bru ba po ken te ma u par uang kumno ba par hakata ka jing tho shung krim ru ma u khlam lut te watang sitangkala ni sinaya ki pelut baik kita ki bahing jong kata ka kentai kita kadau usngawle rangin alde ma ban yalam ki bahing hasam jong uru sngawlong kumnor te kata ka de jing sisya imat ma te sakawe ki yakali upat balei ba udang ya poi te bat kata ka briu ma te mu por uang ka de na kadau jong ka blinded ken ba shim lamut ba ka de ka briu bar spa ba sakawe ru uang kin haki ba sisin wala yalam te ya kata ka briu haying jong ka kemi jong u te por ba kadang satyaram te kala shu i bet ya ka gum to ken maki ki hap anthit te maka pat por bak satyar kumto ke i bet kata ka te kalut na kata ka kin hayeng jongki te ban thit pat ru kim don pisakin te amde tang ya kata ru ka por bak satyaram shiklong jong kata ka sabon baka pendon kam kala syusab ai kai kin nomor balai ba kita ki khon ki bar spa kim nang ba te ban tangkai kini kita i jing don kam jong ing kasam te khamtam ki baduk pat ki bala mat jing e te uang ba long ba kalong ka ba kordit ma ban im kata ka jing im pahu tagarau kan soong haki barada poya tho kata ka briu am tikna ba unsaring sdot unsaring swai ula ruban ring rai kho kan namal balai bakat kata gajing im jongka ka balong pahu pahai tip ula ne am penbiang pendam ya kata gijing don kam jongka ba sakaweru kata ka briu am bakanara kade ka briu ka bale he bahaken kam jus ngau thu kan ya gajing ngau jong kiwe tenda haba ule thu ya kata kita ki porlok jong ugel ngau si kin te sipang pan anda haba ulamut ban mi shabar ma ban lej penji kin te kendit kan san kanara kala poi baru la kendit haka kumba kendit igi sud te hangne kanara kala keli ken u ba nak e kadau uklam poi shi kata ka jing ya tho shong kurim te mo upar ulai thu igi te jing ya te maka pat kala keli u ma balai msham lai thu te haka ba menang kong igi te igi bara te umut hi ban ong ba umut ban ya thu ma tang ba usngau le ran bar usngau ting nya ka ta kadau ka sapoi kumni nan re kanara pat kala ong u ba ula pen le ran pat ya igi kasam jongka ki pat ba kila tip te ya kata ka jing le jong u ta kadau ken bakas ngomong hodu kata te mau upat kata ka jing ngau ting ka jing ngau piu te wala sipan ma bet la sudam bet khmat jongka te ge pat ka bajia ka long ba un hab an ye kendu pat ya ki bahi ngasam jongka te nong kong wala le ban ye kendu pat ka kemi jongka ko ba hadin stiu e na kata ka jing ja ka bala jia te hangne anda ha le kendu te ulai thu ka ta ka kemi jongka ba ulong kumni kumtai baru udai briu ba kam jam ka kata ka por dan rai kata ka kemi jong kanara pat ka ong ba lada meskau kumba meduna pisa e te hangta gen kala sei kata ka pisa baru kala ai u te anda ba kala ai kata pisa u te ula kham sngo keman khendiat ken tang ba sngo le ran hiru ban shim ya kata namar ba sngo po ipi ma ban poi se kata ka jing tho shung kurim dala dem don pisa te tang ba ule kumno hin namar ba kala trei kata ka jing dum ha ka jing sisya uni u jongyol ma udan hi kata ka kelas ka kerdan ma ula pas ya ka an ula pas ya ka lo ken tang ba yo kam yo jam phi ta kadau ba struggle kum ne gen te hangta king anda ba kile ya kren te kane ka kami jong ka nara ka ong ba to
saya pet in ya ka jing im ka ba ka ban sawan mo shedin long ba la dau yo kam yo jam te sapet ya kata kin ba kin yala ban ya im kum no kin andre ya ka ba menta ka ba padan ya kata ka kam ka jam te kila ban padan kam na kata ka pisa kin ka ba ka ai u te andre mu uru la sim ya kata pisa bar ru tau la ingu kin ka ma ba ka sngot thu te andre ka ei pat kan ka kami jo kanara ka ong u ba un hab ban lek pan map pat na u pa jong kanara namar balai ba ula pen po iking kesem jongki ula penra ya kejing penlek ran kin yaking kesem jongki namar balai ba uklem poi sya kata kejing ya tho ki breu ki la ya poi lut andre stang ma u ken takadau long ba kejing jia ka bas ngosi bhai kin kesem jongki takadau hab ban lek ban penmap kin nau pa jongka te gumba harin to kan singi pale i bo jong yol ula lek sya kejing jong nara ban lek penmap nau tau pa jongki ten reu tau pa jongki pat bau dei military badeu army batrei hak army min shwama udon ya ka suloi te ula ra kata ka suloi bar ula mut ban siat yo jong yon te kata ka por pat kalong ba ka narama kala yele kala yak sai khana bau tau pa jongka unam le ken ya kata kam sneu le ne kata kam bamban te balai bau ni pa jongka ule kata ru namar bula dumong kata ka buram kata ka ying kesem jongki mas ka weru ka ying kesem jongki kumbau deu tau rang ba sipai te ada ki briu kitip ya kata ba uni u jong yol lapen klem ranya kata ka ying kesem jongki mau lapen po seduk syakejat kata ka jing ya tho sum kurim ha ka ying jong u kalong ba ma bolong ka ba dan buram hadu kata rei ba u jong yol lapen plop te ta ka kwa ba ban kuput ken kwa pan set ane ban penyap sundan yo ni briu ten rei ka nara pat kala yele bekin kanang ba kanam ja kanam sneu ten rei kata ka por pat kata ka kemi jong ka yo i tang ba kale bong petiau ken te kata ka por u jong yol ul ong ba dei namar bang la penjak buram ya ging gesem jong pi barong la pen po ya ka wadau ni ukpa jong pi usiat penjap yang ngaru ngalong la ready te ban sya ya kata jeng yap ten rege ka ba komik pan hang ne kalong ba anda habau tau ukpa jong kau la perthau de sulai ti hang ne pod ujong yol udang kier te ban light nau tau kuli oi uang te uang ba la dau sya yap la dau sya siat ru ka biang bet tang ba anda habal perthau de sulai am udang kier udang ting hi kata jeng yap ha jeng sya mo bom ting ya jeng yap ma tang bahang ne pat long ba yu i bha ken bau jong yol long ba jalongon uba jaler gen uang ba usya bet la dau sya siat tang ba anda bala perthau de sulai pat am udang yele ta ban kiar ti hang ne kin ki sa yu i ya ka jing long jong yol long ba komik baru ulam ler gen udang ting de ka jing yap bala dau uang ba la da yap ru biang tang ba la da pendai pat ta ka sulai am udang kiar bet pat ti kum ta ken ten re si phang pat la syu as ngau bet ba ka pa la sulai tang ba ngim tim ka e ga bala jia Rek bala jia pat hadin sitiu palu ba kanara baru jong yol kila poi ha kata ka jing ya tho shong kurim ken te kata ka jing ya poi jong kiru kalong ba la shu poi bet klam da kata ka jing sngo suk la ne kata ka jing sngo tanat la ne kata ka jing suk ka ba mi na ki ken lalong kum ba shu le bor ken kham tam le yau jong yol ma bom don ka mon ban poi ha kata ka jing ya tho shong kurim tang ba bala trei kata ka kontrak ma ha ka ba kila ya rai ban ha ban poi bet ta ka buram te kin ha ban le bet sakaweru kalong ka ba klam ran nakaliang jong yol ma ula pen po ing kesem jeng kiwe ula pen jak buram te ula ngau dap ram ken halade balada umle kata ka jing tho shong kurim am long la pen po ken ya ing kesem jong utau rong ba sipai ti ga de kata ken ti ki breu ki bala poi ha kata ka jing tho shong kurim ru borok ki yatip ba kata ka jing tho kam de ka ba wan rat le ne ka ba wan da kata ka jing sup ma de da ka ba shu le bor tang na ka dau bandai ka buram jong ing kesem ti ki breu hang ne ki ba ya tho kum kanara baru jong yol ki ha ban le nak benta bandai ke buram jong ing kesem tang bakin la amno pan kin habet ban ya tho hi nak benta ban ya da ya ke buram ani ke izot jong kala ke ing kesem jong ki tin re nak liang jong kanara pan kam lele te la da ke ya tho ru nomor balai ba ke briu baru spa am haka ka sung thu balaradan ta ka spa aphau am kam khuslai ke nya ta ke jing ya tho shong kurim la ne ka relationship nomor balai ba la biang ka spa sngo kum bala biang rut nadang hadam gen ten re nak liang jong yol ken bupli udang perkhat ma syafang ke jing yede shing sem ba syukur sejat berkumno ban pendiang pendap ing kesem kata ken bau perkhat mo te ke ba jiar hadin kata ka jing ya tho sham kurim jongki tang hadin kata ken sngi lami ki jing kulmar bakane kanara kam ju tre ban sajjan sajnam ma hakata ka por mo uru loyo ken kata ka jing tre te makapat ke susong hieng ma baru ko de ke briu ke basu tre kini ki kam pat time ken baka dan bentah kata ka film production kin tang ba ka suyarap pada kata ma te kum ta ken te mo upat ulayo tre ula long kum tau lawyer ken te anda habau la poyeng bun sen anda habau la pli ka fridge mdani ere bun setang kita ki sopun te anda habau la keren hakaru kam jus ngam te ka subu bai do earphone ken te sakaweru makapat am kabam kadi ka thit bai nabar
baru kam jupen kret nak banta jung kitiar kitaru ki baka anda bakal ada bam to kalau subuh bet apo sing ma baru ka bu bet demo ute ban sat kita kitiar kitaru te hadu kata kin galong ga jinglong jangka kin te anda bakal thit jingbam na baru kam ju thit lang kin hu te anda bakal thit jingbam na baru ka shu thit bet tak ban bam yala dete na banta jung kam ju perkhat kin demo upat anda ba lo poying uyo i bam don di don jam don juhur ma te udumok am hakata jing that ba jing than pat sakawai ru yo i saya kita kitiar ban hab ban sat hab ban kling kin te kala trai susu kata jing dumok kin ten rei makapat ka shu enjoy bet ban skap jing roi baru ban shu bam bet unta kin pi galong hadu kata kin ga jing long jung ka hoj ulapan biang pendap ya kata jing don kam yang gesem tang ba kala trai kata jing storong baru hakani ka por long bakanara kam snothu ya kata jing ba kli ban longgum kata kan thei ka bala ban sumar ya ging ma ban trei kam jam gen te ba khadu ba ulas ngawi adu kata te kum ta kila ya lekin sepo kod na ka banta ban divorce na ken ane ban ya pelai san shing lenen drus ing ka ba ki kwa ken kata ka por long ba kita ki judge ru ki ya kali ken na ka dau bagi kwa ban ya divorce ne ban ya pelai san shing te hangne kila ya thu story jong ki malu mala khanang ba andon kata dau ba onla kin ban ai kata divorce na ka banta jong ini gibriu te kata por kita ginong bisaru kila ya ngap kin bakin ya ai kata dau jong ki te na kadang jong yol ong bakanara kali gibriu baja itu bamnang ban sat ban kling ka bamnang ban shit ban tiu ka bamnang ban penkhoj kam kali gibriu ka bamnang ban lum mi ngisam baru sabade gibriu ka ba lai la bha ka ba sait la kali gibriu ka ba dap ka jing bitar bas ka wer ka lang ba haba umdon hiyeng teng kadang lait ban ya kendu samlah bari kata kadai ke bana kaliang jung us ngau mong gen ten aliang jong ka narapat ka ong ba aga jing sha uni ujong yol ru dei ba jai tu hi bom nang ban le khoi baru dei ubriu bom patiau te da wan jing trai upen paraben ya ga ing gesem ubu functionist phang satai te sabti jung teng ki ja ki tiar ki ba ubu hi te ulai kena haka kan te ta kadau ka ngia kan te ka bai dei berkata ka jing le ya kendu samla ka long ba ka ong ba kam dei bakal ya kendu long bakal ya kendu ber kita ki nong trai gen ki ba trai ha kata ka film industry ma bating teng ga hab an le kendu hi te usu pharep ya ka te ha ka wi ka liang pat ka ong ba ya kata ka jing sat tiar kleng tiar am ka long ba kala persang hi ban le te anda ha ba kala ya shong ya sabat tang ba ka wi pe ka jing e ka long ba sisin kala let ka shi ying jong ken aba ya don kita ki kni pa te kala persang ban sat kita ki tiar gitar ban pun khoj tangba namar ba kampat danang bhate kata ko umru ka klet kin ban penlim nang ta ya kata ka sabon ru ba kum kan shat untu te kamnang bhate ten rei maki pat ha jaka bakin hikai ki ben gi kho ya ka ki ongkum ne kum tai te ha ba ka le thit jing bam ru ka mot ban bu ya ki te jing bam po fridge am khanang ba fridge te kin long ni khamne slim kin ban suk ma ban le thit silet thit namar ba ki ya bon kita ginong bam ten rei kata ka kum jing u ka tim ban ban ya ka ong ba phile ruspa phile ne um tai tenre ka jing perkhat jong kanara ka long ba ban sukin tenre ka jik haga jaka bakin hikaya kama makan nang ki ben pen ban ta daw ko ang kathat in balada ya shong god uru karon ka ta musim jing mong hakate bahaban i be chitokin kamat dab bedkin masa ka weru kanara ka ong ba karon ka porma kum kita ki sitnga ki kwa ban yo khon yo ti te ki kwa hi ban don ka ta jing singan jing sam tenre mu upat ule kum bom kwa ban yo kita ki khon ki ti te kata ko ka sima ka ong ba kala leit penjan hu ken rima pan ban pat khanyat no yakate kala man saw ken ta kadau ko ong ba man tai re ban ya shong kha long ba khlam de yo khon le yu ma bha ban ya divorce le ban ya pen lai san si ing no ken khanang ban suk kita kan rom kan ram te hata bro orngot kila ya shim kata karai ban divorce bet bat kaneka kot nang ne ma ka jing bisar ka ai por ki kumba si banai e ken kum to ban ya perkhat bha bukin ya shim no kata karai ban divorce tianda ba kila mi na po ajong kata ka high court te hangta kila hapan lek phashi yeng baru kila yong lang ha ju ka kali te hangne ka nara daga sorg ba jam hi kala kali ha u jong yol kala kali u ko ong ba kumba hadin shibana arbanai e kata ka jing tho shong kurim jongki kala don te kata ka jing kwa na u ba unya pelai san sing no ban ka tang ba bale ka simpor haru da kisnam gen te mu upan ulas ong ba ka sngo thaj phi ban ya keren baru ong te ka ba ban pe ka dur jong phi am sngo kum ban pri de te hangne ka nara kala kali biang gen u kala ong ba te thu hok se ma yo le si phidang don jing sngo ne am yanga te kum tang en sapar khat gen te mo ur ong a ngala thaj phi shu daj bet yanga shu khnyom bet yanga dei shu ban ya kren phang jong kita ki te ten rei maka pat anda ba lo ong kum ta am klas ngau dam gen te kat ba ka kali u kat ba ka kren am u long kum ma sawa gen la da ka ong ba balei phile kum ne mo ur ong balei phile ne
te ka kali pidang et am yang ma uru ang pidang et am yang kalong kom ta ken usulang mau so ben te hakata ka jing yama ya nia jong ki kali ki klet te baki don hapo jong ka traffic baki don hapo srok ma te kan san kala jaga accident baru kila yaman sau ken hang ta te anda bakal yaman sau te kila ya posh hospital ten rege e ba ngosi pat kalong ba kila du no ya ki memory jong ki jing kan mau jong ki ya ki bala dep ken nomor ba kala riset kata ka jing mut perkhat jong ki ta ka daw la ong ba ka de ka love riset no kan ka film tiang ta kin kila yaklet bakila de kita ki syukurim kila klet ru phang jong kata ka divorce ken bar hang ta hospital ru kim ye ithu ru iwe ken te haba kim ye ithu iwe te kalong kom no pan te kila yakle ken phidei na e ma udei na e ma te hang ta kin ki kim ya tip kin ki ong kom no ba ki poison ru ki sngaw kom ba de ki bri ki bang sukha te kade kata ken ten re hadien pat anda haba kita ki kimi ki pa jong ki kila yawan te kila yathu kin ba ma ki de ki sijur kin men shwa tiki ong ba kala du ta memberi jong ki bajak accident te hang ta kila sedang men perkhat tang balada ki perkhat makanar kim kan mau ken kata ka pas nai ka bala depte te kita ki kimi ki keparu kata ka porlong ba ki yani ate pra kami pra men kepa pra men kimi kin tu marbalai ba ki ong gen bode na ka daw jong ukhun jong phi boblong ba kum ne ba kum tai ba pendam ba khun jingi te ki tor ki ya sha ki khun la jong te kalami kata ka jing yama yani ken hang ta pada po hospital ru kim sngaw le ranshu te kata nomor ba kala don ke jing yele ka ying gen tiada nak tapal iba kita ki arngot ki shikme ma kilala yakendo baru tahu doktor la ong haki ba kadan kam ha yaki kum ki shikme shikun ma bakin ya sumar lang ya kita ki khun jeng ki badan hata jeng stom bakin dai ban ailat kita ki khun jeng ki baru arngot kin dai ban ya sa lang haju ken namar balara ki ya sa lang haju am kata ka jeng pen khia ka jeng muting perkhal jeng ki lene kata ka memory jeng ki kala te ban wan kloi namar ba dakila ya jan kala ban connect ken ka ba kan jamin sim lene lang ba kata ka jeng muting perkhat jeng ki te galak wan kaloi kata kajing khia ten rei maki pat ki ong ba kumno ma balada ki yashong ya saklang tu yo le se hadin pat ki po yashong biang namar ba balai ba ki lale syukut ki mot ban ya palai san sieng nak ken te to doktor ong ba sepek in kata hadin ma dai ban ya pet lan ban ya perkhat hadin ken ya kata ka ege egen namar ya ba menta te kita ki khon jong ki don kam ki jing pen khia te kata te ka ba kham kaloi bat ru le se kalak ban possible lan kalak ban long ma bakin lak ban yo khia namar ba bun ki bru ki baladu ya ka memori jong ki kata jemu di perkhat jeng ki te kim la syu ban kan mau ki te ki solong kum ki khna lan ki bam don jing mot kin ban im ru ki long kum ki babiat kin te ba khadu kita ki shikmi shikun ru long ba ki perkhat hi kata jeng ba ki khun jeng ki te ki ong ta in ya ailat ya kata ma khanang bakan bahagen te hadin nang ta pali i ba kata kan nas kala pan bana kin hakine bro arngun ki ong ba kumbala yo shithi ma phi bro arngun philong ki bala dab ban ya tho te phi hab ban ya kren phang ki e kin yo le se phikan mau ki ba men shwa te makiru ki ong ta kom ta gen te hadin pat la i ba hang ne ujong yol ula yo ya ka mobile phone baru la i kin ba shisha la da ban ya tho bat ka nara gen te ula syur ki remon ong o peleng manga la da ban ya tho ma ngau khan gen te nda ba la le jing thia jing u te ula kren kin ka nara ula kli ha ka ong ba pi kan mau ne am ka e ba jia ka santrik jong u banai oktober ma te maka pat ka ong kumno ngan tip kumno kan mau la dang kan mau kita te kamut ba adang poi hi ban syong sa ni po hospital te ka jing mut jong u kalong ba la ka kan mau ya kata ka tarik la ne tau snam te kalong ta kin ba ka kan mau te phang kata ka jing ya tho jong ki namar ka de kata ka tarik kin te makaru ka ong kan mau ra te ka jing mut jong u kalong hang ne ba de namar ba kala ja phi kata ka jing kan mau phang kita ki bala de phang kita ki kan ram gi shurut ba wat makaru mas phang kata ka jing shurut e ki ja no te hang ne imat kumba ula sedang ban fel ya ka ken sedang ban i biang la ne ban syok biat ya ka ken sakwe la ong ba namar balai ba la ong ba kila ya tho am kim tip ken ya kita ki jing jia kita ki ba men shwa sakwe kita ki ba hiang sam jong ki kim ya thu ken ya kata ka bala dep ma ba ki ne ki pru ki ba kum ne kum tai te hadin nang ta la i ba kata ka jing ya kendu jong kita ki sikmi bar orngon kila kendu lang na ta ban ya kren na ta ka jing ba jing miat jong kita ki khon jong ki te hang ne ki sikmi sikhun ki ong ba tongin ya ailat ken ma ya kata ka jing im lang sa lang jong ki hagaju ge yeng baru kaneka kumi jong kanara ka ong bakan sapha da kata ka ayuma da kata ka para jong kanara bakan pek kin yaki bro orngon te kata tang ba amdei pat ban penyajan te yaki yo le se dalawan kata ka jing muti perkhat jong ki bagilakan mau ki te yo ki apoi biang haju te kamlong kin namar ba balai ba imat bakine bro orngon si yeng ki lakwa yaki ne bro orngon bakinya palai san si yeng namar balai ba kam judan kata ka jing yasuk te pereng jong ki tegila yang menjur ya kata
te anda habal aki hu pok kali pat hangni kani ka kami jong kanara kala ong hani ka para jong ka ba dei ban kandai kani ka para jong ka ke dei ban pe aki te maka pak ong gas ngongia ban pe aki briu te marbalai ba kan hapan shong hieng kan hapan pe aki ka ma pe khundung te sngo that ba kamju kamkwa te ban long kum ta sngo kum ba sha sit bindi te ndrei kani ka kami jong ka ong ba radam pe ma phi mano pat namar ba kata ka kami jong ka mar kan hapan lek trei kan hapan lek kade ka briu business tama kumno hikan la ban lek pe kita ki khun te kade kani ka para jong kanara kin ban lek pe te ndrei kam tre te ba kam tre pat kani ka kami jong ka ong ba ap ndala poi hieng kin in saya keren ba te ndala poi hieng ru ki le keren ba te hadu ba kani ka kami jong ka ong ba ada pisngau kum ba phila la bor hadu kata ban ong ban im la ka jong ban sak la ka jong ban nam sumar yi te kin man ki para ba ki pang ki stom te mangaru ngan i no kin phi banganam pe shu la da stom la ne pang mano manoru man da be stom man ya yap ben te anda ba kata kami jong ka kala ong ta kala ngau te kum ta kala penrit in ong kala sung thu kin ma ba ka de ka kam ka bakhia sha kin kata ban hab ban ya pet mar kliang bet la dei kum no menor kum kita ki sipara ne kita ki syukur sijat in te kum ba hadin kato kan sngi pale i ba kanara bad u jong yol ki la le hakata ka jakama ka bare kum ka conference jong ki brio ta te hangne ki le ya shong arngon ba ka jing thumo ka long ba mano ki brio ki ba ithu yaki ki por min shwa ma ki ba ya kren bar ki kindai ban lek keren kin ha kanara bad ha u jong yol kin ban ra kata ka story la ne ki ba yo le se kala ban pen kan mau kin ki pas jong kil ne ki bala dab kin ta daw la yi ba shphang la kren dau ta shphang la kren da kata ka bai dai bad kanara ru kumju ka bai dai bad u jong yol ru kumju ten re kini ki bri ki bakren hang em kim da kaman ra te kata ka jing kan mau jong ki te ka shup ai kin ten re kham hadin palai i ba u jong yol la le shabar kin te une u bri hang ne u la yathu kin u ba kumno ka pas jong u kin te anda ba une bri la yathu u te hangni u jong yol la kali kumno ma po ya kandu bar kani ga bri kumno u poi ban ya tho te bat karu kwa ke mentip kata te hangni u bri u bade u nong trei ha po jong ta ga we ka bargain bau de nong sam mi kita ki jingdi ki jingbam ki sha ki dut ki ma te hang ta kin te ma anda ba le thu te hangni kin long ba ka jing ya kandu jong ki ka long kumne kin ba une u jong yol u de bri u ba smart ba ban pule kot te kata ka we ga sngi pat de namar bala trei kata ka jing khuslai u te la le hang ta ha po jong kata ka club te ula leit ru tang man shulai shangkai kin bar ru shudi tok kum tama te hakata ka jing le shangkai jing u ga long ba u kwa heru ban yo samla te u kwa ban yo samla tu leit pet tang bam dan be internet u namar balei ba ulong was nudur nang heru ban rem ban ben ten re kumno tau briu pat ma ba ap ya kata ka bar long isnei u te ula leit khot ya kata ka waiter kin ba tre hang ta te u ang kin ka ba kan le shangkai lang bot u tang ban keren kum nem tai ma te anda haba kalau an shong te ulalong nervous te hakata jing long nervous jong uru nang heru ban pen i kata ka jing pu sam khi ya kala ne ban kren samla em to te sipang ula pen i de ka dor ka balong i komeng te kata ka bru ka tinggen ka phet na ken te sipang pat hang ta tip kumno ka ja kata ka jing bakala te kata ka bru ka badai ka nara hi ma te kata ka nara pat ka long umno ba ka kum ngoi te yu to bol tip kumno ka ngoi to bol po jong ka te lalai yarap u jong yol kin ka baranda ba lalai ban yarap ka te kala telot kin te nang taw lalai ra hospital te ndah ba lalai ra hospital te kata ka briu ka kan mau kin yau jong yol te kala sho jing ye ju ma kata ka por ba u yarap ka te hadin nang ta pat anda ba kala mi na po jong ta ka hospital te kala yeng kai ne meroi baru kala mot ban kiu hata kali kin te re de ba la ja kata ka jing yakni kata kali te kala kumur te ka sak meroi te hadin la i ba jong yol ulawan kin ban ai kaya kata ka shatri bat hakata hi ka por ba anda ba kali i u kala trai kata ka jing sho jing ye te hadin nang ta pat anda ba kita ki porlok jong yol ki lawan ban wan shau kin yu ma kira ki porlok jong u ki ba komik hi ki neru ki la ya kren kai yang ta po kali te sipang nang ta pali i ba kane ka nara kala pan gen yo nomor phone jong yol ba kan yo ban ya kontak ba du te bar ru ka de makai ba phone nang kong heru yu te kata ka story jong ki kalong kum ta gen ki kum jing thu jong new briu te ka bayade bat kanara ru ba kita ki porlok jong karu ke yathu ya ka ju ka story ka ba kum yathu utau porlok jong yol ma bagi ong hi ba ka de makai ba pan nang kong utau phone number jong yol de makai ru ba call shwai u te makapat anda ba kala tip ka ta te kala ngo samut ni marwai ga ong ba kum no ma de mangama ba fel nang kong yu te harin jong kita ki borok pat lai ba kita ki bahyang sem jong ki kala yalam ya kita ma ya ka narabat ya jong yol sya kata ka wei ka psychiatrist ka balai ka banang sumar ya ki jing mo jing perkhat jong ki beriu ki balong ku maki
Tegalale da kata ka wei ka sistem ma ki ba ki khat ka hypnotic system ba lengbar kata ba ka thu khana ra ba penpa da kita kitiar gitar te kala ban wan ra ya ka perkhat jong ki priula ne ka memory jong ki ya ndah ba penpa umta te kala kren shwa ha ujong yol te ndah ba kala kren lengbar kita ki sur ki basawai e te hang tau kan mau ken ya ki pormen shwa ba u yo i ba ka nara ka shed jing shed baru ma kala pelu atau ka perthai mariang kala mi tedam te hang ta kin long ba ukul mar ke te ukun mau ya kata te ka baya de bar ka nara ru hang ta ma ka yo i hi ya kata ka pas ma long ba wei i ba ka shed jing shed na ka banta jong u jong yol ken ka shed na ka banta jong u ka long ba ka ong isen e te na mar ba udan jing pang su kpo ken lada shed ki jing bam be te ka satrai ka kpo yu am te ka kwa kin man shed ki ta ki jing bam ki balong jam khanang ba ka kpo jong u kan la mentelet ba ten reg e ba sngsi per ka long ba ha kata ka sngi pat ma kala jeta baka la yo kempang kin kene kanara te kamla ban khi bhai kamet ka phat jangka te anda bakala dep shet te kala shubet kin hangta sofa ma ten regala yo thia te kumta kata ka jhor ka baka shet ru long baka ingna kin te ma upat anda baula mi na kata ka kamra jang u la ya sngo baka don kata ka tadam mi e te la lek pitch kitchen sejaka shet jing shet to lo i bala tadam te hangta ula busy kin ula bun kam kin te kata jing bon kam jing u galong ba umpoi shu ken sha kata ka exam namar ba kata ka sngi uron te kata ka exam te de namar ba hapan bun kam hang ne yam te umpoi shu ban tha exam ta ka daw ba usolong jobless kum ba ong bom don kam don jam shu ken te de kata ka daw long ba sami kata ka problem ba u isi na ken ya ka nara ken ba pli te hang ta pat anda ba ula tip pa dia kata ka jing hisap hi ba ka nara hang ne anda ba ka le thu kata ka hypnotic sound ma te ka le thu ken ka ong hi ba ka perkhat na menta jong yol ma ka shet itik jing bam gi bajem gi ba unla penteliat kata ka kpo chung ten re kata ka jing pang jing stom pat kala kum yo thia te kum ta ken ten ru ka por ken ba isi ka ong ba ka de ga briu ka ba kum ne ka ba kum tai pa ha ki don kita ki jing long jong ka ma ba ka de ga briu ka bam ju yo jing hikai kum no ban kling ter ban sai ter na ban kam hing sam na mar ba ka de ga briu ka baru spa te ka de ka ta ken te u yo ban ka no kum ta ken ha ka ba ye de bat ka nara ken ten re hang ne pat anda ba ula tip to la pan map na ken na ka nara ken ma ula ang map na nara na kata ka jing long bas ne jong ngam tip ma ke ba ma pp shem te anda ba ki la ya phla mar kle ngata am te kata ka doktor la kala kli ken ki phis ngau kum no manta anda ba phila tip ik te ke te ma kiru ki ong ba ka bah ken kalong ba sngot nat ken te kita ki kli ki pa jong kiru kata ka por ki pet ken ki ong ba a ki ne te lara ki la sngot hu ke ka jingya anti jong ki am hadin ki la ban jo poi biang se jing ye te ten re ki ong ba la long ka bala ru ba ban pen divorce ba ki arngot namar ba kom ki kimi ki pam ki la thai dai kata ka jing ye shrut kum si jing system ba sikur si jaj khasiman ru te de nang ne hi ka sastang kata ka jing sngo ko ba kan ja jing ye ma po arunon ka men sim jong ki te kata ko ki janmit lai i ba kat ba ki dang ye shongkai hangta ki dang ye pule ki kot ki slaun relax la de ma pan ja thai ken te kata ka por ujong yor la pej ka baru kawan kata ka jing sngo ba ong po mesim jong ong ba ani aingu yo blei bang apo ya shong khabar kini ka brio ka bada ba brio hiru haru kata kata te ani galang ba brio ken re anda ba kala pej yu te ulas ngau le ran la buri kini ki khmat jong te makapat kala shurum mon bat ka ong ba iskun yu te brio te hangta kala rung no spo jing thia te kumbala shairu dang step umto karba kidang ya shongkai hangta kidang ya pule kot hi kidi ki brio ki basmat ban pule te mo u anda ba ula pej ya kanara kawan biang kata ka jing shot jing ye te ya ka ba ka bahabriu te ula perkhat i pop mesim ong ba ani kani ka briu te ka bahabriu bar ko ilui ikum ba ka de ka briu ba jamnot adu kata kata te ka rau shot jing ye kin te kata ka por kana rapat kalau kumpet shu te kala kali kin u ba u perkhat ayu ma ba upet ya ka te mo par ong ba am ka jing sham dei ba perkhat ya ka ula kumpet ya ka tang ba perkhat ya kot pat te hang ne kana ra kala smuthu ek e ga jing mo jing u ong ba nga su la da phi ong gum taru atip bet ya kata te kumbala mit palai i ba shwa bakin thia te hangne ujong yol ula tax ya kanara ula kli ka ba ka tre ne melek ka ba u shakta wi stadium ka ba ki se le ka ya ka baseball te makaru klempen slam ka ong ba ka tre ken melek sta te gila bu ken ya ka por te kumbala shai dang step palai i ba kanara kala mi shwa makate na yeng te kata ka para jong ka ya i tang ba ka klem kren i ken ten re shipang le i ba ujong yol ken ula mi bat kata ka sut ka tai ken bat harangkat ba ra ba kita ki jabo jaban ken te hangne kani kapara jong kanara kala kali kin yu ong ba pimul le shei ma pilit beret nyot pi haban riam hadu kani kene te mo ubur ong e teng teng sngo kwa hi ban refresh la de ma te ndre kala sngo thu kin ba le se karon ka eke te hapadeng jong ubar kanara
tang baki ya le jengai ken nomor balai bakim kwa ban penpau nomor balai bala ong baki la ya divorce ma hashwa jong kata telada ki ya penjan te kamon kalong ka bakram ran gen ki ten rega para jong kanara kala itu baru kala snuthu ka eka palan jong ki tangba ka thaji ban kren te kala shusngap hangta te hadin loi iba kanara bat u jongyol kila ya shongkai hanta kila ya sammon kila ya rakhi baru kila ya thu khana shphang kata ka pas jogi hoi ke jing thu khana jogi ka langba amre baki kan mau hanrei ki perkhat ken kumno mo ka jala ne kumno ka yai kata story jongki tanda ba kila dap nang ta pat loi iba kila leit ban ya bam ya di lang hang ta argon kila ya enjoy tanda ba ladap nang taru kidang leit sipo restaurant ban ya leit ban ya bam khawai ya di khawai gen te hadin nang ta pat anda ba kila mi nang ta pat loi iba la treu slam tekat ba kidang ya shakhamat pat ka shatri jong kanara kala sakit kata kala erken te hak ta ka por pat uniu jongyol ula ai kata ka shatri jongu baru ula pen iya kata ka dor ke balong ba u itanat ya kama te anda ba kala iya u ba ulong kum tama u i han som e te kawan kata ka jingkan mau ya kata ka ke bala jia ki permensua por ba u jongyol u ai ka kata ka shatri te kada yo ite ba kawan biang kata ka dor ba mensua kawan kata ka first love kolong ba kumba ong ba ka kata nangkong ya kata ka misim bernu jangka ba ka sedang ban fel gen yu te hang tapat kala shojing iya yu te hadin nang tapat bala trai palat to slap te ula onggen haka ba ka bahaba kin yele sya kata dukan jong to we porlog jong mau to porlog jong dak kan mau wen te gila yele kin syata ban ya shongkai so sipang hadu ba to slap undarang te kata dukan jong porlog jong pat kidan kita ki porlog jong ki ba men shwa ki ba sat ajing ro ba yu ki ba kan mau ya kata ka pas ki ba men shwa te kila ong ba ujong yol berkanara ki de ki beri ki ba smart ki ba sting ki ba yet ba ki de ki beri ki ba tei bahaya ke jing im jong iwei ke la yaro kada rukum kata syama ke bajia ke jing im jong ki te kum bayat thu menir ma bakanara ke sat perkhat bana bentaga koi ke khia jong yol te kum ya kata ki pen kan ma ma te hang ta ka tei biang ning kata ke jing ie ki ken te hadu ba kata ke jing ie jong ki kelas sedang benang san gen te kum bala syam step pali ba anda ma ki khithia te hang ne lei ba kanara kelas kadang satiar ma hang ta baru mau pat orang pulai kot artat baru orang pun khuy ke yeng te anda ba kali i u te kasedang ban fel biang min seisin lang bakadang itenat biang min yu ten rek ai pat ke komik kalong hang ne ba kan ba orang pun khuy ke yeng to la kum yu to bol te kala lempat biang yu te kum ta kala tre biang ke jabing jung ken te kila li ra yu spo hospital te anda ba kila li ra spo hospital pat kata ke jimu perkhat jung ke ba min syam kalawan biang ken haju mau ken ya kita ki jinglong jong kanara ba kalong ba dakat ke baca itu ke bakum ni kumtai te kumta kala ban khia ke nya ke mesim berno jonggu te anda ba kanara kala tip ya kata makaru kada kadon kata ka jing ngau te ba maka kam kan mau ki ba min syam u kan mau te ka kwa kan ban long kum balong mo gen te hang ta hiru po kaliru i ba kan ka kemi jong kanara ka amba o kalong ba mama la da ka ya shong sa lang bat uni u jong yol mar balei ba kila ban poi biang kata ka marriage la ni kata ka jing shong khate kam la ban long te kalong ba klem ran gin mar balai ba kilalek ay ka divorce ma bakin haban up satang ka por kin bakin haban pendep ya kata te ka final decision kum ang ka pareng makarai ba khadu bakin haban san bakin ya klat lok no ken te hapo kali ru hangta kata ka kumi jung ka ang ba ya ka ba menta te ka ba haban pha no ya ka New York ba yo le se ba kata ka jing ye jung ki yo ki ya poi biang te wat la da ka don makna kata ka divorce ki la te ban ayu ma ban penyap te ya ka ten rei kata ka por ma kana rapat ka perkhat in ka ong ba kala don jing ye te mo yu kan le kumno tang ba ka khmi thu pat ya ka kami jungka te tong ini pe shkhmat kolong kumno ka story te kumbala janmet pat hang ne udang mi na po hospital te udang ya hang ta halen ti te kata ka por li i ba kanara karang shong gen kala ap yu baru hang ta ki le kren gen te hang ne kanara ka ong uba manta jat ba phila kan mau yi kita ki ege bala de phang junga ma le se pilas ngosi pikan mau banga dega bru ko basniu ko balong kum ne kum tai banga pas ngosi pendam mi phi banga yute kala pan map kanya ta por ma ko ong ba kan le umno hi ke jinglong bru ma kam tip te makaru long ba tang ban kan maru kam sngo kwa te ya kata ka jinglong barim jangka ten re mo upat hadunur jung long ba kadang trai kata ka jing isi namar bula kan mau ya ki por ba ben shwagin te kata ka por pan kila shu ya khrat lok bet gen te anda ba kala le phashi yeng par kata ka kemi jangka ka ong ba hau to yau ban sawan de kan ha ban leit no spo New York ken namar ba kata ka kemi jangka kali i ba kata ka jing i jangki kala kham skam ma kala kham san ru te ka tengin ban ya poi kata ka ajing i shong kha biang sa isin gin namar ba ma kata ka jing i shong kha jangki nang kong ru ka de ga ba phlam ka ba aru ka de ba span bor ka ba lai ru
nang to kila ya divorce mentala lagi poi biang te kalong ka ba sngo komik te kata ka ong ba kata kalong ying ka ba komik ken te de kata ken ka jing thumu jong ka kemi jong ka nara ken hadin ka to kan sngi pat lai ba anda ba u jong yol mo ula tip ya kata ba ka nara kan le sta te kala kham trei kata ka jing sngo si yu tang ba la pat ban le tan rei pat ke ka ba la trei pat ha ka jing mu ji per kha jing u bar kum ju ka don jing u ba ula sdangin ban ya ka namar ba kajing kan mau jong u ya kata ka ba la dab ru amde tang ya kata ka ba la dab ki por man shwate ndrei wat ya ka ba udang kan mau shen ru ya kata ka ba la ja ken hadin kata ka jing accident jong ki kala wan kata ka memory wat ru ka connect lang baro argen teu kan mau ya ka pas mo makalang huri hura kata jing im jong ki ndrei hadin pat u ya i ba kanara ka ke breu ba ba ken bakalong ka ba jai kala nang ban sat tiar kala nang ru ban i ju ban penjan ju ma te ka de kata ken ka ba ya le muslim jong u te tang ba u la shus ngap bet pat ban ya thu ya karu sngau ke nomor balai kadang don kata jing yele kan te kala de kata ka sngi bakan ara ru kan haban late na spo New York te haswa bakan late hang ta te makaru ka sngu si kin mo ban late ru kumno banam late ru kumno nomor ba ka kwa hi ban phai biang te kata ka marriage ki le kata ka jing shong kha jong ka ba u jong yol kin te kata ka sngi hiru lagi i ba ka kami jong kan ara kala late se yeng kata ka ba ki sa kin mo kan ara ba u jong yol ba kata ka para jong kan ara ka long ba ban lech ban phami no yu kin na kata ka yeng te uhap ban le hi kata namar gari ka yeng jong ka kami jong kanara te mu upon uhap ban lech phasi yungkur te mu uru angun sami kin ma kumba kata hi kamin ba un hap ban mi no kin kumba crush tengi i uhap ban mi no nang ta kin namar ba balai ba anda mu bula mi kumbala syai pat kin sawan sa ya kita kikur ki jajun ki te mu uru ang gabyang masale kata te shwa ba kin mi pat kumu jong yol ma shwa ban mi na kata ka yeng kin te ulaya syong bagi ni perlog jung hakata hi kijan men kumba kidang yadi kidang ya bam kidang ya muja wang ba haswa bangan mi nak ni yeng tengah hapan enjoy bet kin ten re hakata jing ya enjoy jung ki berkai ka bajia ba utahi perlog jung uta bapan kan mau kumno bo ya kendu te bat kanara ma bakan mau kata jing ya kendu jung po restoran bat kumni kumtai kin te ulapan kan mau kin yu ya kata ka ba men sywa kin te kar bau ni perlog jung udang keren ma udang keren susu te hangta ki memory jung kidang wan kin bau yo iken bakanara kalong ke bakum ni ke bakum tai ke badai ni ke ba dukhi ke ba bonjat ken te unang kan mau susu ya kata te kata ken ka kata te ka don jong te ka kata te kum no le ba tang ba ka jing i ula don hi ka yang ni kini ki perlok jong kila kali un le kum no ken un le wat le am ya kanara namar ba kanara pat ka por kala pos airport ke mat balik na New York ken te mu pat ba khadu ula sim ya karai ang ba klet na ya ka ba haswa ma leban pet ke ba hadin ken long ya kata ka jing ba jong kata ka beriu te hangta pat le no usayeng ken ong bangan le wat bet ya kanara sakaweru ong ba kumbaki ong baki le ya tho shong krim min shwa ong ba ukwa te banwan ra biang ya kata te kumta ula let ken mali wat ya kanara ken sedu setas airport banda ba ula poi pat kanara kala ya bet in shakhman kala keren bat hang ni tang ba ka ong ba kamla shu ban pediang ken mar balai ba lade ban ong haswa jong kata kin mo bau don jing sngawe ka lu ye ka ukwa beng ban poi kata jing shong kha la ni kata ka long jing ke babiang kin te kala don ka jing sngaw ka namar balai bakala khmi lenti nu bau ye kin ka te mu uru ulai thu kin ka ong ba la kom no ma ka don ka jing ile hu tum ba manta pat khlip mat bula rai te ka ba maka kin kan phai na kin ba kanam le New York ten dai maka kala le shakhaman ten dah bakala le shakhaman pat mu uru ha pan phai din kin ong ba to kan ni te ka dei ka Jadi ke bam badai ublei hi batho tharai uang gum tagin baw hapan phaidin bet cukup tahu layak di syakhamat tenda layak syakhamat pat ularang awla pisa dan resi phang pat unda hawa mut ban mi na kataka airport teuloi i bakanara ka danang tagin teula keliking ka balai bakam le New York te makaru hangne kin ga saya thu u baka amba te kan mau hi ma nadu baka hadin jong kata accident long ba nadu baki ya syong hang ta po hospital ru ka sedang ban yap mat yu long kai memory jong ka ken ke balong reset dah tak ada ong ba love reset ken ba maka kan mau kita jing long jong ka tang ba ke ba ke i nadu kata ka por ken long ba ke i ba ke jing ba ken te hang ta ken anda ba ke le phli jing ba ma uru ong nadu nang ta ken sedang ban song thu ka hot nang kan mau kita ki bala adab tang ba handrai ke pat ka bas ngau ba ka long ha u long ba hadin jong kata ka accident ken kata ka relationship jong ki ka poi biang haju ken ba ki la ban ji te kumta ka film ru kala kut sendan kin bakile kedup kila i yang ni te ka bayade ba kata ka court case jong ki bakila ai kata ka divorce te ka to dang la pan penjab kin kumba ong marbalai ba ka de ka mon jong pat ba ne ka mon jong ki kin te matang ila poise bakut jong ni ka film parok ki fans ma
kublai shibun ik por jong phi tengin sekandu pan aki video ki basawan kublai shibun